hadin ka jing pau lengba ki lat pathai khbor halor ka jing terwa jong ka seng HNLC ba ka kwa ban yakren ber ka sarkar bat ka sarkar bakan thung ya ki ksiang ki ban long hapdeng ban yakren te mendin ka sngi ngila nagle ka sarkar ngi shong meeting bat hadin ka meeting te gi nagle ka sarkar ngi priang yakane ka jing terwa bat kumba u chief minister badan buram jingi ulakren haki press mendin ba ngidan kam ya ka formal communication ngidan kam ya ka formal communication naki syaka sarkar bat hadin kata ka seng HNLC menega sngi kalapha ya ka shithi syau chief minister copy syau deputy chief minister bat syau home minister naga benta kaju ba kikwa ba ka jingsuk kan sinsyar hapo kini kirilum khasi jaintia jongi bat kikwa ban yakren bat ke sarkar klaim dabu kendal kumba uchi minister ulak ong menne ba maria yo ya kasithi ngin communicate syak dokumen bat ngilayo menne nginle ya kabaran kang bat menin uchi minister ula batai baka proses ban identify ya kita kiksiang kalayai banga kermen scam ba nginla ban ya state ya kan ka kam syakman na ka benta ka jing sok ka jing roy ka jing par jong ka state ka jongi